channel Hato Phi Tip ka pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka episode. Bad ha kane ka kynti ka channel Hato Phi Tip kan ïoh ban wanrah sha phi ïa ki jingbam kiba kynsha tam na kylleng sawdong jong ka pyrthei. Shuwa ba ngin poi sha kata ka bynta, sngewbha subscribe ïa kane ka channel ba phin ïoh shibun tylli ki jingkyntip ba phylla bad ba ïoh jingmyntoi. Hato phi long kiba shang pyrthei kiba kwah ruh ban mad ïa ki jingbam jong kiwei pat ki jaitbynriew? Ki jingbam ha kane ka thup kin pynsngew kynsha ïa phi. Kaba nyngkong, fried tarantulas ha Cambodia. Bun ki briew ki ju tieng bha ïa ki thabawa, hynrei hato phi tip ba ka ri Cambodia kine ki thabawa ba shu syang ki long kiba pawnam bha? Ha ka shisien peit ka long kaba ima shisha ban bam ïa kine ki jait jingbam. Hynrei la ïathuh ba kine ki thabawa ki don ka jingmad kum ki tham. Kane ka jingbam ïa kine ki thabawa ka la sdang naduh ka khlam kaba la wanrah da ka Khmer Rouge regime, kaba la wanrah ïa ka jingduna bam ha ki snem 1970 ter ter. Bad ki briew ki ju bam kat kaba ki ïohi kum kine ki jait thabawa ba la khot ki tarantula, ki ñiang lartham, ki ñiang bashiah, ki puid bad wat ki ñiang ñiuh. Hadien ba ki lap ba kine ki thabawa ki long kiba shngiam, ki la sdang ban pynlong ïa kine ki khñiang kum ka jingbam ba man ka sngi jong ki, bad ki la lait im na ka jingkyrduh bam. Ha ka nongbah Skuang kaba don ha ri Cambodia, kine ki thabawa ki long kiba pawnam bha, kaba khring ruh ïa ki nongshang pyrthei ba kin wan sha kane ka jaka bad ba kin mad ïa kine ki thabawa. Kaba ar, Century Egg, China. Kine ki dei ki pylleng kiba la pyud, kiba la ri da ki spah sngi, bad la sdang ïa kane da ka jaitbynriew Ming Dynasty. La khot ïa kane ka pylleng Century Egg ym dei ba la ri da ki spah snem, hynrei ki dei kiba la ri da ki spah sngi. La tep ïa kine ki pylleng ha u dew byrtha da kaba buh artat da ka mluh bad u dpei da ki spah sngi haduh ki phew phew bnai. Bad hadien ba la dep ka por ba dei ban tep, u bynta ba hapdeng jong u pylleng u la kylla jyrngam ïong, bad ki la pynlong ka jingbam ïa kane. Casu Marzu, Italy. Ka Casu Marzu lane ka maggot cheese ka dei ka traditional jingbam jong ki Sardinia. La ri ïa ka makhon haduh ba kan pyut, bad kane kan pynibang ïa ki hajar tylli ki skaiñ kiba kha pylleng ruh ha kane ka makhon ba la ri kyrpang. Hadien la buh ïa kane ka makhon ha ka jaka ba dum, khnang ba kine ki pylleng skaiñ kin pait bad kin bam ïa kane ka makhon. Kane ka pynduh ïa ka jingkhleiñ jong ka makhon, bad ka ai ruh ïa ka jingsma bad ka jingithiang kaba kham ipher. Bad lada u briew un bam ïa kane ka makhon, la ïohi ruh ïa ki skaiñ rit kiba rynsied ha kane ka pliang jingbam. Ïa kane ka jingbam kaba la kam ba ka dei kaba bang bha da ki nong Sardinia ha ri Italy, la khang da ka sorkar Italy na ka daw ka jingsniew ïa ka koit ka khiah. Hynrei wat la kata ruh ka dang long hi ka jingbam kaba man ka sngi jong kiba bun ki briew ha Sardinia. Kaba saw, Hákarl jong ka ri Iceland. Kane ka dei ka jingbam kaba la shna kyrpang na u dohkha shark uba la pyut. Jingbam kaba pawnam bha ha ri Iceland. La ïathuh ba la tep shuwa ïa u dohkha shark ha khyndew bad la ban ruh da ki maw kiba heh bha. Kane ka jingkhia ki maw hadien ba la ban ïa une u dohkha shark ba la ïap ka pynmih lut ïa ka bih na une u dohkha shark. Bad kane ka process ka neh 6 bnai haduh 12 bnai. Hadien kane la tar lyngkhot lyngkhai ïa une u shark uba la pyut nadong shadong bad la tawa ha ki dieng da ki phew bnai ban lait na ka jingsma pyut. Kane ka long ka jingbam kaba kongsan bha jong ki jaitbynriew Vikings. Bad ka long kaba sma iwtung haduh katta katta ba la ju batai ïa ki nongshang pyrthei ba kim dei ban sma lada ki kwah ban bam ïa kane ka jait jingbam lane ba kin shu nguid tylli ïa kane ka jait jingbam. Kaba san, fried fruit bats. Kane ka long ka jingbam kaba pawnam bha ha ri Vietnam, Thailand bad Indonesia, ha kaba la sdieh ïa ki lymbit bad ki sohmynken haduh ba kin tyrkhong. Ki briew ki la kam ba ka doh lymbit ka long kum ka doh syiar. Bad la kam ruh ba ka long kaba sngew thamula ban pyrkhat ba ka long kaba kynsha ban bam ïa kine ki jait mrad. Namar la kam da ki briew ba kine ki mrad ki long kiba khuid bha, kiba bam tang ïa ki soh. Hynrei la ïathuh ruh ba ka jingsdieh ïa ka lymbit ka wanrah ruh ïa ka jingsma kaba long kum ka jingsma um pynjhieh. Hynrei la pynduna ïa kane ka jingsma da kaba shet lang bad ki sohmynken. Hato ki don ki jait jingbam kiba phi tip ba ki long kiba kynsha, kiba ym shym la don ha kane ka thup? Phi lah ban ïathuh ïa ngi da kaba comment hapoh ka comment section. Te tang katto paralok, ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video. Lada phi la ïoh jingmyntoi bad ki jingkyntip kiba thymmai, sngewbha hit ïa u like button. Ïathuh ruh ïa ngi ïa kaei kaba phi sngew shaphang kane ka video. Phi lah ruh ban ai ïa ki request jong phi shaphang ki khana lane ki jingjia kiba phylla, khnang ba ka channel Hato Phi Tip kan ïoh ban ai ïa ka jingbatai kaba bniah. Bad na ka bynta ki video kiba dang wan, sngewbha subscribe ïa kane ka channel ba phin long uba nyngkong eh ban ïoh ïa ki video kiba thymmai.